bor ba ki nong pang lagi long sofo san buat hang sisni ki ut ki nam ba ki don gamet ka bom koi bom thia krat ba ki hapan le ya ta injection ti hari ni sini ngai bang sarkar kala kham long jem not dia kala kham ai mo ye ki bor jong ki breu ba ki long ki ni ki doktor lagi ni ki breu ki bet ne mana injection te yang beda bukan ni injection kumu nong sumar pang alap ba idan di beriu sisa ki bamdang gamet ka bakoi ba ki akrat ba ki laban sim nama kidan di side effect te na EP kumu sarkar ngai scam hi ba ka kwa abang ai gamet ka bakoi ba ki akrat hendai ka approach ka long very wrong idan na pedeng ni ki EMS member ki raja inject ni mong mangiyang ni na konta ba ni pasha injection hendai ni yang ni ya ka jinglong ba ni pasha ya ka jing banbor ba ka jing let thambor nama dan diberi ki bamla banai injection ki penbor ki awin penduk tulok ki in penduk ya ka kam gajam gajong ki kadi ka kita nama bagi dan ha kamet ka bom koi bang pia ngagum doktor ngakran ya gajing bom koi bang pia kamet kadi ki dan kamet ka bokoi pia kasun ka bor gajong ki ti ya kadi gajing ja ka long boro wei perthai ndai tak ni me khalia tidak i social media ki babon bala thok persya dan na pedeng jong ki bayo jing pang ka side effect ka babon Tindai ke video buat hari ke jomi, Nisham, Shisha, yang jinge bakrau nomor ba, yang hari ke AKM Indian, awik Indian movement ke longba, yang bersifat nampak ke constitutional right, ke kata constitutional right, dari tang hari India jomi, ke constitution jo hari India, ke ini yang kata ke power, kumkinyong samsnong, bang inte lakam, lala ke long ke bawah sarkar, dikenal ke bawah ke banyak persya, yang ke constitution jo hari India. Ti bon pedang jongi misukran ke social media ikan he ilok ngibre baksan lumpei hendai na khot kimtre ikan kitro mo kikali isong ma ki yeng sem ki ong mengisha le one board hendai ban yeng ba kimnot tengah songo suoi ba ban ni kikan hon ki ba kloi ban yeng ban keren hendai kini ke constitutional right ka ba ai ni kata ka board ban te lakam laki long nong suncha lagi long hinu ki bor wa ka article 166 yang Disaster Management Act ka ai mo ya ka power ni wa nu government servant wa use ya ka public money lada of harm lada of cause harm ya ka met ka jongi nila eu ban pa ni ka jin tho nu po arsa hunta lada of mai nila bana ya ka FIR namar ka court lada ka Supreme Court badan buram ka ai ni ta ka bor pun ni nong song Tikum ni nong song Iyo yang tak kebor, hak bakimla ban nyongben ya kamet kejongi, lala ka kos ya kanuno ke Jepang ke Stom hak kamet kejongi. Ni kipat ba ngilok helpless, ngilok ani ngilek kumlo. Namar kini ki bor sarkar ke bor ini. Hindai kaan kate lakam, kaai ni ke bor. Dara ke sarkar kate lala kale ya ka ke bomdai ke constitutional right kadan. Habai la ban approach ya ka Supreme Court yang court badan borom nama kini sini nilai nagayang ka Meghalaya ro ka ai yang jingso bomdai ban penbor kebedai bak ka High Court badan borom bak Supreme Court tinggi di pat bak yang halor katain ka hok umdi bang iwan banyang ni banyelek politics banyelek drama banyak shot banyak kemen iwan ban kentu yang ni di pat bak yang kini ka hok bak jing sha kum kinong senang idan ka bor Nomor ki nong ikmat jongi iban sini wan pami ya kejin kersan anda kila yesong ka bor kila mak kila yaklet constitutional right kabangi kung nong song hidam lagi jong ka constitution right jongi tigadi ko hok ka aken ya ka bor ni way lagi long ki government servant lagi long ki public servant lagi long ki no hidong song lada ka sarkar kaya tolat ya kata ka bor nila ban file ka ki sa constitutional right jongi yang ni bor takada so kumu doktor wa semua lopang lasno ba kum kipat ba nidon ken gahok ka sarkar kadan la ka jong gahok abadan burom ka kwa ni buin ka kya krat ka kwa ni buin ya kata lenti hindai la ka approach kalong very wrong lim so tanat ni ha banya nomor kum ki khon la ki kme ki pa ki pen bor ni ki shok kita klem galenti ni la bang kom pule ni ki te kata ko wei ka bokong san yang ni kum kinong song ni bang so ila ka jong hok dan lagi ni sini bagi kinong trace sarkar ki long ki bor pulet ni ki bor
menteri government ki ompet ni sa set ketulok ni sa le kemudian tai oh ayah ka hok kadan ya chika kuat kadan di ni kum dinong song snong ni dan kata ka bor halor ka met jomi halor ka hok ka jomi ka jingka jinghia ka dei ka nongti ka jingem balai luat pamilayo lupa kamni bangi hak ban pan ni ka jing lai luat ka ada lupa bangi kani kan ka jing lai luat ha ka jingka jinghia ka jing lai luat ka imlang salang ka jing lai luat ki ngai bro ni bangi dah hak pan ka jing lai luat yang sarkar ko sarkar ni a jing lai luat yang ka jing lai luat ka ada lupa ni la kha ka jing lai luat bak nang lo nang ta la pen kop ni ro sa ka bor ko constitution ya ka jing long lai luat ka jomi imni bangi brio ma sa te marau im ka jing long marau hendai ni im ha ka jing sha de ta ka bor bagi dong kini ki perlok ni bangi yang ndai bangi re ka jing sha ni hapan kren ka jing sha ka jing sha ka de ka bor ka jomi tingin nombor ketian nomor bon pleng jomfi perlok ki belayawan ro ne step te kilaya that kilaya jeram te ladadan lakat ibaban yang penyak isarman ibla etre stom ngikat kini kikam kijam ho ilaya dan ban etre lang te kumjuro ya kble isarman ya kini kinong rawa ya fi kifat ma kibla ida rakat lang ya iba biji lapang kalau kap kat ni kini ban fi kifat ba kumjuro ba ro khoi kibla wan ban yosco ya kini kijing kren isi betul kan faham buat ialah yang sor ni baadal baat kum MLA tiai kajin kublai ke kerpang ini buat saya sisian part ngong kan right of liberty jomi kan constitutional right kadan bagi kan mau bang ada kajing lai loi ke jomi yang ha kajing lai loi ong ha kajing syak te marau long le long ta riksi buat kajai penriu ki buat ki jai penriu buat ki beriu ke persai ki em long ta kajing lai loi kublai sebut